Ka Hinyo Trap Achik National Movement HANM Riboy District minta hakamit khatnyo tarik urisau hajar pulai hakapor kumba prabaji minmit klayo ban bat ikidkar hadu kali kibatmu bandrung Meghalaya klem dapan biang ikikot kisla kibadan kam laya turu blaya lami kini kidkar kidai kikasi jongihi kibelawan ra iki kali bolero layo ban bat yakini kidkar hapo ka jingilam u ejet makri u presiden ka HANM Riboy District ringkat bat ki waypat ki para dekod ka seng na Bernie Circle bat na kat pramer unit habalayo bat yakini kidkar de ka seng ka bas ngauling ngo kalong bakidon ki khasi ki pakam bakide ki priujung ki kumkini ki juja na kapor chakapor baki barjala ki roy kat badang be la kumbaroy kitit bi namar ka jingdon ka bakum kini ki brio Sejan. Ali Sejan. Bagi kan abe? Ayah nih. तू जो पहले गया नहीं गया कहाँ मलिक हाँ असम का मलिक तब siap में Ito, ngina kaliang ka HLM Riboy District, hadin bangi layo jingtep na kaliang ka Barnihar Circle. Hagabede berka jingrung kardap jong gine gi bar jela ki bawan na kiwe ki jela ki bamut bandrung hapo ka jela Meghalaya jongi. Digini gi dikhot ki badon hapo kat pramer unit haga jing tre rangkat lembat ka Barnihar Circle ki layo open camp ya ki arkali ki bar jela ki bawan bandrung kumbagi labatai hakmat tiong ba kidei ki bar jela ki bamdan kot bamdan sla. Tiga basusi hina kaliang kaseng ni penpau kalong ba ya gini ki bar jela kiyo bandrung siya kani ka jela jungi ka dehi lang ba ka jing don ketilang jungi bru jungi nang ne ka basusi ba ka pa penpau marba haba kini ki pulit lane ki nugi dukot kiyo ban bat ki don ki katukan ingut ki bru jong ki katkum ka jing penpau jong pulit mo katkum ka jing syam ka jing yo jing tip na kaliang ka pulit jong ka MDI haba kini ki dukot jungi gilay ban pendu kiong ba kidon ki bring minister ro ki bafun kidon ki right hand left hand jong ki MLA ro ki bafun te kumju ya kane ka ya kini ki barjela ki bangi kini ki dekhot ki yo ban kem menimit abang hilai yo ban kem kadon ka we ka number ka kali bolero ki wan ka kali bolero te kini ki dekhot ki suspect ki kali ki tokit but ka basong sungan ka basong man menta kalong ba ya tau bru ro ngela la bantip bau dei mano tang ba hadin nakadauhi ka jonglong jinglong start yung nga juk pamanta kidon gini ki apps ki bela ban scan ya gini nomor kali mo kiba ngitip ya ki kerteng ki try jong gini ki kali habang layo ban scan kadai ka kali jong ba Michael dhar uba nagasnong umroy kini ki barjela ro ki tmuhi ban le si umroy satkum ga jing ekran jongi ba tu driver uba yo ubang yo ban kem ngimtip une uba ba dhar udai uno tang ba ngisuyo jing tip bat katum ka jing peni jong kata ka jinglong jingman jong ne ka apps ka pamenta ka ne ka juk start ka pamenta ka bangong yang mene ba ngiyo e ka kerteng ka kali de jong uba dha te kum ka sang hi ngi pen rem jur ya kane lada ka dei si sa ubriu jong uba kimut ban tmu ban ra sata hon ngila suspect namar ba driver hi daga basay ula keren ba nga tenga dei tong nya kali kane ka kali jong ubriu ba na umroy gini gidi kharu gidi ki batmu manle chomroy tingi penrem jur ya kum gini ki jajbru ki badan hapo ka jela chungi bat ngiru ngi maham daga batenge ladang idang labyang ya kum gini ki bru ki ba manta ki ba wan kum ne ki ba ini ki bru chungi ki ba support nginam salia ban khat madan yepi la phide ki minister la ki de phi high level ne ki low level na la phide ki bru MLA ne ki bru MDC ni berngam daga basai ni phak ro daga basai ba ngin sa that madan ni phi la da phi dang le ha kane gadol tindai ban penjot ya ka jela jongi daga ba wan ra ki bru ki banabar ban penlong ki bru ki ba im hapo ka jela jongi ini ki bru haba gila im po jela jongi ki sedang ban le sa ki we ki kam ki ba pensiu ya im lang salang enda gala sniu ka im lang salang kini ki bar jela ki phet no te chanu phin lei wat ki kita ki bru
ti jing sang yi kum wi po wi ba song ba sa po ka jala me liang ni ban suthu bang ni ban don ka jing kit kli kum gine gi khot ba pli min mit man yong gi abat kimyo ya ka pisa kimyo ya ka tangka kimyo ya ka bainong henry ki abat te na ayaro ro ya gini gi khot sisa gi bat rei sutom mit bat si ban yo kem ya gini gi briu ki bawan na par ka jala ring sa sisin nganong biang ngim dei su ban lap nang ne skmat ya kum gini gi briu ki badei ki jongi para do para snam jongi ki kinwan ra ya gini gi bar jala ki bambiang ban kot bambiang sla tang ban penyo ban trei ya ki nagam ta ka ji mentoi jongki simet kam dei ban jasu nang ne skmat please